kito ki tymmen ki kro kiba sah sha nongkyndong ki bym i bnai ka bneng khyndew ruh. Ani ki batai stad ka thik kumba ki tip lut ïa ka bneng ïa ka khyndew ruh. Hynrei kaba i thamula bad kaba i komik ka long beit ba ka dei ka jingbuaid pisa bad ka jingbuaid spah. Hynrei ym tip shaei ka lawei kan poi. Ym pyrkhat ïa ka lawei ki khun ki kti, ym pyrkhat ïa ka lawei jong ka pateng ban sa wan. Haduh mynta ka mut ki mar poh khyndew baroh khoit kiba mih na ka jylla jong ngi. Hynrei kontrol bad pynïaid u briew bym dei na ka jaitbynriew jong ngi. Kata ruh ym ïasngewthuh re. Te na kane ka daw nga shu ong ïa phi, long 12 balong ruh. Namar ba nga ïohi, namar nga shu kren mo, haba nga ïohi kumto ïa kito ki news ba u Bah Deng Imajing ruh mynta u la pyrkhat shano un leit. Te nga shu ong, kyntu mo lada u Bah Deng Imajing u ïohi kane ka video nga ong ïa phi. Ka la dei ka por ïa ngi ba ngin ïasngewthuh noh. Namar ba phi baroh ki paradoh parasnam la jong, phi da don ki jong ki jong nongbud ruh wan sha ka party VPP. Ngin pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew la jong. Ngim donkam ban ïa beh pisa, ngim donkam spah, donkam phew re. Ngi donkam ïa ka nongrim ba skhem. Ngi donkam ïa ka bor synshar. Nai ïa kren shuh ïa kata ka balang, nai ïa kren shuh ïa kata ka dustur, nai ïa kren shuh ïa kata ka hima sima, hynrei ïa kren ban skhem ka jaitbynriew ba ngin ïoh ïa ka bor synshar ha ka jylla baroh kawei. Namar balei?